kakenhun jo ka Childline kabadon hapo nongpo kabaderu kawena kakenhun kabadon kabenta kabakrau hakaban ai ka jing sakri ya ka bha kamiat jong ki hybrid ki badon hapo ka khat pras nem ka karta ki bapek ngoru bat ban nekhun ya ka hok longbreu manbreu jong ki tu ki hybrid ki basha thombor bat shalai ben manda ka sngi kane ka kunhun kala pelong ya program ban rakhe ka jingpynkhreh ban pdiang ya ka Christmas ya kane ka jing rakhe ka advance Christmas la pelong hapo ka plau jong ka ing mane Catholic nongpo parish la sakhi ga jing simenta ka besit ham da ki kimi pa jong kitu ki hybrid ki badon hapo khat pras nem kerta ki balawan na kaleng ki jaka jong ka them rupo distrek hakaba la sakhiru ya ka jing don lang hakane ka jing rakhe da uba balajit rani uwe ne ki samlarang ba ubala don ka benta hakibabun ki kam halang uba opel lengdo ufadar Bernard pala uba premus lengdo kinong kit kam jong ka Childline ki bakun thup ka kong Rosalin Kharbani kabade ka center coordinator lembar kiwe kabakam ai min sim bat kabala punphu punping ya kane ka jing rakhe jong ka Childline kalong balasam ye ki blanket sheki arpu itli kilong yeng baduk ki badon ye ki hybrid ki bahapo ka khat pras nem karta jong ka themru boy district bala pun kuru ya kane ka jing rakhe da ka baot yo kek pum kadak ban pdiang ka jingwan longbreu jong trai Jesus Christ da ka min sim ka bakmen bat ka basu sing datang ke Christmas kamdon ka pre-Christmas kamdon ka advance Christmas datang ke Christmas ban man ka sni ka Christmas ban kai Christmas jingwan ubelai syar perthai dia bagi pdiang ubelai ada jingin jungi kita ada Christmas di mana segi kena boleh Christmas but Yesus akan ajika jumong kata sin mapile ha iwe na ibarat pile ana di betang segi hagi staff jong Childline ru Christmas kalawan nama kile ke kabanan gamale hagi marchan marpa pada hamta makitu ki babadon kam hagitu ki babadon kam ya ke cingirap ya ke cingirkhu di kene Christmas kaba mengi mata kasi ngila but haga de kasi Christmas ke jiam biang orong biang haba ublai uwan ye kendu yengi lemba ka program ke ru di naik ublai Christmas masuki piwe Babarji, Apel, Primos, Kisah, John Childline, pada kerpang yang di Keperlawan ya, Christmas masuk, tu boleh berdoa yang di. Ban, kita masuk ke mana kapal Christmas balai? Ujisu, ulai simia cinglang kapal kantu yang di. Baik, pihang le, pihang orang yang badok, bakum le kamtai, dari pihang yo jan banpong. Ujisu ban, kelam yo jan. Bahkan hintrak kepada Nabi. Trap masih. Trap kemarah. Kata dari kecil jum Yesus orang bang. Pi orang bang itu nak duk susu mengau belai banyak pi. Orang dah belai bang dia kepercayaan baru belai. Terewang saulam. Ije ke badok. Ije ke barat. Ije ke barang lain. Mak Yesus dalam naga benta kejongi. Aga bangin dio apanya simenta, aga banya donlang pati kumpi beneficiaries inong yo, naga Childline kaba de nanongpo unit, kaba don kabenta, naga bana banpe bangkini ya ki kulung ki kena ki badon hapdeng ki jingdon kam ya ki jinyaram, kene ke kamram kaba ka Childline kadon, bad nilai jiwa ke jitre ke jongkam kapor, yang mereka sengilu ka Childline kakua. Ban penken mau yang iwi piwe ke jingwan nombriu ke jong try Jesus Christ ban ai ke message habaro ki lung lagi jisna ki jongi kum ki bangai how try Jesus Christ ni kumai panare long ba Christmas kade bendon hangi man la kasni Jesus Christ haba wan sa protei wan ra ai ke jingsuk wan man ai hangi ya ka we ke hukum ba kata ka hukum galong kajing in ko jingi iwe ka Childline ru meraga sengi ka penpau ya gani penpau ya kajing in ya pi kum ki parado ki parasnam ki badon ka ju ki jing thau ki jong ble banai na ka banta ka sengi ka bangi ken mau ya kajing wan mbriu ko jong trai ji Jesus Christ ke ni baro ki jing thau ki jong ung ni de bandon ya ka ban sem jong ka jing iwe but kum ki bangin ijung hamtam ni don yang ada mensim ban ai ke jingarap saya kita ke don kami ke jingarap rei aga jinglong bring ki jungi ni don hapdeng sibun ki jingna ni don sibun ki jing ya ke ban ai kita ke jingarap man kapor saya ki parado ke prasnam rei ke bagi don kami galong ban panpau ya ke jingi ki jungi sapi habang ni don kam habang don kami ke jingarap kalong kade kamram ke jungi bangin ai ke jingarap iwe kabalong ke jingi iwe
dengan semua ban ai kublai ke Childline ke balawan ra ke program ya ke ban Rakhe ke Christmas ya ke jingwan mungkriu ke jong Tuhan Yesus Kristus ai bagian Christmas ke bangiyo kan yo jaka ke donor bagi mensim ke jongi bau Tuhan Yesus Kristus unyo ke tulisan ke jingim ke jongi bagi long ki briu ki basai ki ba em hakai hukum ke jongu ki ba ya ke hukum ke jongu bagi nyo e ke jingim ke jongu bagi nyo ro e ke jingsuk ke jongu sa sisen ki bok ke luang ya ka Childline maka nangla apan ai ka disagri u khamha na ka banta kita ki badam ya ka jinyarap ti ka ngapor na kalian ka jongaru ngamdon sibun ki kintin ban kran ka ngapor ngasmo ban ai kublai Christmas ka basuk ka bakmen ya pi iwe ka pinang yo ka men ka phat ka basai ka baklan bat ai ba ka jingsuk ka jong utraji sukris kana ya sensya ha ka long yin ka long sem ha ka jingim jingi manakan singi ya tang